Ka jingpule na ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 20, ka dkhot 1 haduh 17. Te U Blei u la ai ïa kine ki hukum: Nga long U Trai U Blei jong phi, uba la wan ïalam ïa phi na ri Ijipt, na ka ïing ka jinglong mraw. Phin ym ïoh kiwei pat ki blei lait na nga. Phin ym thaw blei thaw ïa lade ne ka dur jong kaei kaei kaba don ha ki bneng shalor, ne kaba don ha ka khyndew shapoh, ne kaba don ha ka um hapoh ka khyndew. Phin ym dem ne mane ïa ki, namar ba nga U Yahweh U Blei jong phi, nga long U Blei uba don hok ban dawa jingïeit marwei. Nga pynshitom ïa ki khun na ka bynta ki kam bymman jong ki kpa kiba isih ïa nga, wat haduh lai bad saw pateng. Hynrei nga pynpaw ka jingïeit kaba ïaineh ïa bun hajar kito kiba ïeit ïa nga bad kiba rakhe ïa ki hukum jong nga. Phin ym kren thala ïa ka kyrteng jong U Yahweh U Blei jong phi. U Trai un ym pynnait pop ïa uta uba kren thala ïa ka kyrteng jong u. To kynmaw ban rakhe khuid ïa ka sngi Sabbath. Hynriew sngi phin trei, phin ktah bad phin leh ïa ka kam jong phi baroh. Hynrei ka sngi kaba hynñiew ka long ka Sabbath na ka bynta U Trai U Blei jong phi. Ha kata ka sngi phin ym trei kano kano ka kam, ma phi ne u khun jong phi, ne ka khun jong phi, ne u shakri jong phi, ne ka shakri jong phi, ne ka jynri jong phi, ne u nongshong basa uba don ha ïing jong phi. Naba ha ki hynriew sngi U Trai u la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew, ïa ka duriaw bad ïa kiei kiei baroh kiba don ha ki, bad u la shong sngi ha ka sngi ba hynñiew. Te kumta U Trai u la kyrkhu ïa ka sngi Sabbath bad u la pynkyntang khuid ïa ka. To burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, ba phin dup im slem ha ka khyndew kaba U Trai u la ai ïa phi. Phin ym pynïap, phin ym klim, phin ym tuh, phin ym sakhi lamler ïa la u para marjan, phin ym i kwah ïa ka ïing u para marjan jong phi, phin ym i kwah ïa ka tnga u para marjan jong phi, ne ïa u shakri jong u, ne ïa ka shakri jong u, ne ïa u masi dap jong u, ne ïa ka kada jong u, ne ïa kaei kaei kaba dei ka jong u para marjan jong phi. Ka ktien jong U Blei. Ka Salm 19, ka dkhot 8 haduh 11. Ki jingkyntu U Trai ki long kiba dei. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka long kaba khuid, ka ïaisah shi junom. Ki bidong U Trai ki long kiba shisha. Dei ban kwah ïa ki palat ban ïa ka ksiar, wat ïa ka ksiar ba nylla. Ki kham thiang ban ïa ka ngap, bad ki jynjaw na ka riewngap. Ki ai jingtip ïa nga, u shakri jong me, da kaba sumar ïa ki nga ïoh ka bainong kaba khraw. Ka Gospel u Mathew, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 18 haduh 23. To sngapthuh bha namar kata ïa ka pharshi jong u nongbet. Kito kiba ïohsngew ïa ka khubor shaphang ka hima U Blei khlem sngewthuh ki long kum u symbai uba hap ha ka lynti. U bymman u wan bad u rong noh ïa kaba la bet ha ki. U symbai uba hap ha ka dewmaw u kdew ïa kito kiba ïoh pdiang ïa ka khubor da ka jingkmen tang shu ïohsngew ïa ka. Hynrei ym ngam jylliew ha ki bad kim neh slem. Haba wan ka jingjynjar ne ka jingbanbeiñ na ka bynta ka khubor, ki ih noh dak ïa ka. U symbai uba hap hapdeng ki shiah u kdew ïa kito kiba ïohsngew ïa ka khubor, hynrei ki jingkhuslai jong ka jingim bad ka jingïeit spah ki kjap ïa ka khubor. Kumta kim seisoh ei ei. U symbai pat uba la bet ha ka khyndew kaba bha u kdew ïa kito kiba ïohsngew ïa ka khubor bad kiba shemphang ïa ka. Kine ki seisoh, don kiba sei haduh 100 shah, don kiba sei 60 shah, bad don kiba sei 30 shah. Ka Gospel jong U Trai.